Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Mawkordor Kharsyiemlieh, ki la leit ban ïakynduh ïa ka Director General of Police ban pynsngew ïa ki jingeh jong ki ha ka jingïaid lynti jong ki ban rat dyngkhong ïa ki kam sniew ha ka thaiñ Nongstoiñ bad ha ka thaiñ West Khasi Hills hi baroh kawei. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong kane ka kynhun u la ïathuh ba kawei na ki jingeh kaba ki la ïakynduh ka dei namar ka jinghap leit bunsien sha ïing bishar ban long kum ki sakhi haba ki ïoh kem ïa kino kino ki nongleh kam sniew. Bad kane ka ktah bha ïa ki namar ba tang ïa kawei ka mukotduma kin hap leit palat 10 sien ei ei, katba ki mukotduma pat ki don da ki phew tylli bad kim ïoh por shuh ban trei ban ktah ruh. Halor kane ka mat, ka DGP ka la kular ban shim khia ban pyllait ïa ki na kane ka jingeh. Nangta ki la kyrpad na ka DGP ban ai uniform ïa ki khnang ba ki pulit ne ki paidbah ruh kin ithuh ba ki dei ki VDP. Bad ïa kane ruh u la ïathuh ba ka DGP ka la kular ban ai da ki vest ba kin phong. Sa kawei pat ka jingkyrpad jong ki ka dei ka jingsahteng jong ka jingai burom na ka sorkar, ïa kaba ka sorkar ka ju siew ïa ki 300 tyngka shi bnai. Halor kane ka DGP ka la kular ban pyllait noh ïa ka jingai burom lane ka honorarium kaba sah, bad halor kata ka la kular ban pynkiew noh ïa ka bai burom lane ka honorarium sha ka 3000 tyngka shi bnai. Shuwa na ka liang jong nga, nga dei u Bah Mawkordor Kharsyiemlieh, i President jong kane ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area. Kane ka dei kawei ka kynhun kaba ngi la dep ban form ïa kane ha u 2019. Ka jingïakhun, ka jingform jong ngi kane ka dei na ka liang jong VDP, kiba katba ka Police Department jong ka Nongstoiñ Police Outpost ka dang peit, ngi dang form lang. Ngi don 120 tylli ki shnong. Na ka 120 tylli ki shnong, 36 tylli ki shnong, 37 mynta ki la ïasoh lang bad ngi. Te ban ïatrei lang ïa kam ban pynduh jait ïa ka jingsniew hapoh jong ka West Khasi Hills. Te ngi la trei kam bha ïa kane, kaba nyngkong eh ka long ba ha ka por ka lockdown ruh ngi la trei borbah bha. Hadien ka lockdown ruh ngi la trei borbah bha ban pynduh ïa ka jingsniew hapoh West Khasi Hills. Bad kumjuh ruh, na ka jingtrei bha ka jong ngi ka VDP, CNA, ha ryngkat jong ki sordar shnong, ha ryngkat jong ki seng samla shnong, ngi la ïoh ruh ïa ka award napoh u SP jong ngi ba don burom mynshuwa, i Bah HG Lyngdoh. Te ngi la ïoh ka award na i. Te ngi khublei shibun eh na jong i ruh, bad kumjuh ruh ïa ka Police Department kaba ki la trei lang bad ngi ha ka miet, ha ka ïong, ha kano kano ka por ba ngi donkam kum ki VDP hapoh West Khasi Hills, kim ju kyntait. Katba ngi phone ba ha kano kano ka por kam ju don ba ong ba ki bud ka por. Hynrei ki ha kano kano ka por ba ngi phone bad kim ju don kano kano kaba ki kyntait, hynrei ki ïatrei lang bad ngi. Te ka point kaba ngi wan hangne hapoh i DGP ka long ba ki don ki bynta katto katne kiba ngi na ka liang ka jong ngi ngi shu doubt, duh mynsiem. Kawei ka dei ka witness kaban leit shapoh court, namar teng teng ngi kiba don hangne baroh ngi la don la ka jong ka jong ka witness. Ngi da ïoh kem kumtu ïa ki POCSO case, ïa ki drug, da ïoh kem ïa kiba pynïap briew, te ngi ju witness man ka por. Te teng teng, uwei uwei ka mut ba ngi don haduh lai saw tylli. Ma nga mar ba ïeng hangne nga don haduh 11 tylli kiba hap witness ha court. Te teng teng kawei kawei ka case ka poi haduh ki 11 tylli ki jingleit ha court. Te ngi ktah mynsiem namar ba kam don por shuh ïa ngi ban wad ïa ki bylla ruh. Te ngi la kren ïa kane, te na ka liang ka jong i la ai hi ïa ngi katto katne kaba kin sa ïarap hi na Police Department ïa ngi kumno ban leh, khnang ba ngin lah ban lait, ban leit witness bunsien. Ngi la pan la i ba kumno ban, ngi leit tang shisien kawei ka case. Te ngim lah leh, ka rang biang ïa ngi. Hynrei ba ong kawei ka case ngi leit san, hynriew, hynñiew, phra, 10 tylli te ka ktah ïa ngi, te ita ka daw. Te na ka liang jong i ruh in sa leh kaba lah ban i batai bha ïa ngi ba in lah ban ïarap ïa ngi, ban pyllait ïa ngi ban leit witness bunsien. Kata ka jingkwah jong ngi. Kawei pat ba ngi kham sngewtynnat eh ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi pan ïa kine ki uniform ban leit duty. Te na ka liang ka jong i, i la ai ïa ngi ïa ki, in sa ai ïa ngi ïa kine ki vest kiba ngin phong kum ki VDP jong ki shnong hapoh West Khasi Hills, bad ym hapoh West Khasi Hills, hynrei kane kan dei ka lynti ban ai sha baroh ki VDP ba hap hapoh jong ka Meghalaya ïa kine ki vest ban phong, khnang ba ka Police Department kan ithuh ba ngi ngi dei ki VDP, bad ka Police Department haba ka wan duty ruh kan ïohi ba ngi dei ki VDP, ngi ïatreilang, kata ka kham suk. Bad kaba kham tynnat eh ka long ba ïa kane ka honorarium kaba ngi ïoh man u bnai. Mynshuwa ngi ïoh 300 tyngka ha ka shi bnai, mynta i la pynkiew 3000 tyngka ha ka shi bnai. Te ka mut ba ki VDP baroh kiba don hapoh Meghalaya ki la ïoh jingmyntoi na kane ka honorarium kaba 3000 shi bnai. Te mynshuwa, naduh 2010 haduh mynta ka bun, ba bun kim ïoh shuh. Te ngi la ïakren mynne bad i DGP, la ong ïa ngi ba in sa ïakren bad in pynlait noh ïa kine kiba dang sah. Te ngi sngewkmen hi ba na ka liang jong i ruh i don kata ka mynsiem ban ïatreilang bad ngi, bad ngi ruh ngi sngewkmen hi ba na ka liang ka jong i, i kwah hi bad ngi ki VDP, ym tang hapoh West Khasi Hills, hynrei ha baroh kawei ka jylla i kwah ba ngin ïatreilang khnang ba ngin lah ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Kaba ngi naduh 2009 ngi la leh ka long kawei ka dei ka kam rape case, kaba ngi la ïoh ban ïatreilang bad ka police department. Ka jingpynïap briew phi kynmaw ha Nongstoiñ ba la pynïap briew, ka Meteli ka jingpynïap briew bad ngi la ïatreilang ïa ka case ba kham jur eh ka dei u drugs. 2009 ngan ïathuh ïa phi ka jingtrei shitom ka jong ngi ba ngim ïoh thiah, ngim ïoh dem shuh haba ngi ïakhun ïa u drugs. Ba ka jingïakhun ka jong ngi ka long ba shisha ba ha ki por bad haduh mynta ki don ki khynnah kiba la kyrni ïa u drugs ki la kylla kaba mut. Ma na ka liang ka jong ngi la kem ki nongdie drugs, ba ki nongdie drugs ngi leh kumno, ngi rah beit ïa ki sha ki hall, ngi counselling ïa ki. Ngi counselling, ngi khot ïa ki, ngi khot ïa ki mei ki pa ki jong ki, ngi ong hangto ba ngi ïa, ngin hikai ïa ki khun ki jong phi ba kin lait noh na une u jingmlien basniew. Te ka answer kaba mih na ngi ka long ba ngi sngewkmen ba ka long ba kiba bun hi na poh Nongstoiñ hi kiba la kylla ba mut ban dih u drugs. Hynrei kaba mynta pat de ki mih ki dei ki thymmai kiba dang shu sdang mynta ïa u drugs, te na ka jong ngi ruh haduh mynta ngan ïathuh ïa phi ngi dang kem drugs. Ngi dang ïoh kem ha kine ki sngi dang kita ki taïew ba la dep ngi dang ïoh kem drugs. Te na ka liang ka jong ngi namar ba ngi ïoh kem khyndiat tang katto katne kumba ngim lah ban ong ban ai media. Te hynrei na ka liang ka jong ngi pat haduh mynta ka mut ba ngi dang kem ïa u drugs, ym tang ïa u drugs. Ïa kine kiba die be-aiñ ïa kiad ruh ngi dang kem. Ïa kine kiba ïaid khlem akor shi surok shi kti sngewkmen ruh ngi dang kem. Ïa kine kiba leh ïa kam sniew khamtam kam tuh, mynta la ïaid sa kam tuh. Kam tuh kam thim, te ïa kito ruh ïa mynta jong kito ma ngi kum ki VDP mynta ngan ïathuh ïa phi ngi la long night duty. Night duty la palat mynta la ar bnai mynta ngi don night duty bad ki police department. Ryngkat ryngkat ban pynsuk ïa ki paidbah khamtam eh ha ka tuh ka thim. Te la ha Nongstoiñ mynta haduh mynta ka long ka la kham duna bha ha ka tuh ka thim. Namar ngi ki VDP ngi trei shitom bha ha ryngkat ka police department. West Khasi Hills ka jong ngi, ngim ïakren shuh ïa kaba la slem mynshuwa kiba 990 mynshuwa te ngim tip shuh, hynrei kaba ha kane ka kynti ka jong ngi mynta kam don shuh kane ka paidbah ban ïa bom shnong, ngim shah shuh. Ngi kum ki VDP ngi la maham sha ki shnong baroh, haba phi ïoh kem ïa uno uno u nongtuh, uno uno ba phi ong ba u dei uta u briew uba leh kam sniew hapoh shnong, ngim shah. La phi kwah ban bishar ïa u, shim ïa u, shong ïa u, ba khot lang ki mei ki pa, khot lang ïa ki sordar shnong, khot lang ïa ki myntri, khot lang ïa ki seng samla shnong, khot lang ïa ki VDP, ngin shim ïa ki, ngin hikai ïa ki. La ki long ki nongtuh, ngin hikai ba kin ym dei shuh ban tuh, bad khamtam eh kane kam tied paidbah lei haduh mynta hapoh West Khasi Hills ngim don shuh mynta. Namar balei ngim don shuh, ba ngi kum ki VDP jong shnong ngim shah. Da lei ruh ngim shah, namar balei ba kane ka bat ha ka ri ha ka aiñ ka pynktah kaba jot eh nyngkong ka jot beit ha kaba kut bom paidbah, ïap u president secretary jong ki VDP. Dei ta ka daw na ka liang jong ngi ngim shah shuh mynta. Haduh mynta lada ngi lap kum kito ba dei ma ngi nyngkong eh kiba ngi shim action ïa kito ki VDP lada ki bom paidbah. Namar balei, namar ka pyn ki case, kine case kiba kham eh kham eh, te na ka liang jong i mynta ka long ba in sa ïakren bha. Namar ba ki ong kumne, ka case kaba dei jong kine ki pynïap briew, kine ki POCSO case ka long ba na ka liang ka jong ngi leh tang shisien. Namar ba ka witness nga tharai ba phi ruh phi tip bha ka long ba kim da pdiang than ïa ka witness ba don ha police department. Ki kham pdiang kato witness ba leit ha court. Te dei ta ka daw ka long ba lada ngi lah ban ïakren bha ha court ka mut ba tang shisien ngi la jop. Hynrei kaba kham eh ka long ba tang kane ka drugs. Drugs witness te ka kham eh hi, ka hap leit hi arsien laisien. Palat lam ta ka jingbha jong paidbah te ngi ngim salia. Ngim salia. Bad ngan ïathuh ïa phi kawei ka long ba ngi ha West Khasi Hills ki VDP ngi la shah byrngem bunsien bha bad ki nongleh kam sniew. Hynrei wat la shah byrngem katno katno ruh ngi katba nang byrngem kata nang sngewbang ban treikam. Namar balei ba lada ngim shah byrngem ngim lah leh ei ei. Hynrei lada ngi shah byrngem pat ngi sngewthuh ba ki don ki nongsniew. Te ngan ïathuh ïa phi uno uno u briew lane kano kano ka VDP kaba shah byrngem kata ka dei ka VDP kaba trei. Hynrei ki bym shah byrngem te ki dei ki bym trei. Bad ym tang kata, ngan ïathuh ïa phi na ka liang ka jong ki VDP ruh nangne shakhmat ngin trei shitom ban pynrat nyngkong ïa ka jingsniew hapoh jong ka West Khasi Hills. Bad kaba kwah ngi mynne ngi ïakren bad ka DGP bad kumjuh ruh bad i Sir Vivek ba ka long ba lada long ngin form noh ïa ka All Meghalaya VDP khnang ba ngin lah ban rat nyngkong ïa baroh ki jingsniew, ngan ym jer kyrteng, ïa baroh ki crime kiba hap hapoh jong kaba donkam ban kem, ngin leh beit da ka All Meghalaya VDP. Te la na ka liang jong i mynne nga sngewthuh ba i pdiang ïa kata, te la ong mynne ba kan don ka lynti ban leh ïa kata. Te nga tharai ha kine ki bnai ban wan ngin sa form noh ïa kata ka All Meghalaya VDP.